Skobang chimgan barjing roi, she's pa prafulai, iwe pralai. Kusa kramen gutrai, basa rihaberte, sado. Sungu Malakapur, ya sakramen Bakhuid ban balong lei. Onyara Sungu Malakapur, ya sakramen Bakhuid ban balong lei. Onyara Sungu Malakapur, ya sakramen Bakhuid ban balong lei. Kaburam Haukpa Berhauku Berhau Mensi Maku, Baglalong Knikong Jumta Barabor Junom La Junom Amen. Kaburam Haukpa Berhauku Berhau Mensi Maku, Baglalong Knikong Jumta Barabor Junom La Junom Amen. Yaro Imi Ku Jisu, Yaro Imi Ku Jisu, Ishania Hami Ku Jisu, Ishania Hami Ku Jisu, Iye Yami Ku Jisu, Iye Yami Ku Jisu, Inget Hami Ku Jisu, Inget Hami Ku Jisu, Kermen Hami Ku Jisu, Kermen Hami Ku Jisu, Imani Yami Ku Jisu, Imani Yami Ku Jisu. Ku Jisu biye hakani janmian ngisias no bentalang bad ki khna rit baro jongkadai sis miau hakabahu Bishop George ukhot di khna rit baro bakinwan ban shimanta hakamas Bakhuid ban duai nak benta kani kathma ba kablasar ba Punjab yabun ba ki mensiam ki balui po Ukraine kanu kalong kajing isnai kajing isang sangsot bu Bishop Joy lapan iyak taka video hagini ki hap varian ban makiro kilong black loy ban shajing ian ban landadi ban duai hak majung jisu le baka masok hoy nak banta kini ki million ngun ki peungun ki brio ki khon sang ki pet no ki mi no nang tanda po Ukraine le spo Poland spo Australia spo Netherlands ba shib ba ki jaga balai na ki jingsha penyap terbom hakani ka Russia hoy kan ko jisu bi je sias no rangkat baru Bishop George joko miau hakaba kini ki habi barian ki bau jisu untuk syai khnari bakindon kinwan si janunga kajing duai jungki kajing lepan stom juki kajing terwa yaki ke baro nag benta kini ki khun Kristan
kibla sya penyam kibla pet kerat la kelang no kum taginong pet wir syakiwi pagi jaka bakimyo ban poisu hapok ani kari jungi ngiru kumju hagani janmit ngesias no bentalang ko jisuwinya rengkal berbishop juga diocese miau rengkal begini ki paus pangut ki hab ki barir ki basa shibenta haka mas Bakhuid banduai nam taka jingsung banduai bakala banwan biang taka jingsung lengba kay bor ka jing duai jukini ki hab barir kaban penkelag bumud yau Putin ubade uta ukli du jukuri Russia ubadang kwa ban penyam ubadang kwa ban conquer ya kata kari Ukraine kabamaki kim ban seban idea la ko jung jing ban yada ya la ka jong kari ban sya shitom ban sya penyam wad kilong kumiru kiba khakuan hapo isurong na jing sya terbom kiyam bad khamtam kani ka jingle iben ban pe jing isang sod ya kata jing sya shitom tikum tak try subi ngiduai ban ngiterwa hak mat jung pia kani janmien kendiat minit syua ban sai ka mas Bakhuid rengkal bagi ta ki hab ki barit baro de ki paus pa ngul ki ban simenta ka mas Bakhuid rengkal bad bishop juga miau ba maki kin duai kilong kinong yesai lem hak mat jung pia jisu ban penkut no kloi kani katma kadangan jor nang jor ba khamtam unang kwa ban wan ki wipat kiri ki ban yesno bentalang ban kani kari Russia ban nyom ban penyam ban kulun lut baru kita jika joko di ka Ukraine ta jisu beja isa duai kerpang dalam tak di gajing temu gajing sno shitli rengkal bakini ki khnarian ki baduai rengkal bu bishop uba khwal hakata diocese berkamtam bawer ki kini ga diocese joko di north east brokaway banduai nam tak di gajing temu bakini ki jing la pristom ki barian kabau jisu un priang ber ule mu hakamon blai junghi udang kata buat ban pelsange udang kata buat ban le kai kaba kongsantam khamtam ban peis nei yekte khun kristan ki pau million gun ki bla pet krat no nang tana po Ukraine bal balai shikiwi pagika ko jisu to priang yekni jing duai khot nga weri phi barok pra bangai halaki jung ki yeng sam rengka bi khun ki jung phi ai pamakir jo kin duai rengkal bakita ki khna hapo kata kadai sesmiau hapo Arunachal Pradesh ki bapelong hakani ga janmian ya kata ki jindua perpang rengka kamas Bakhuid ka baduai na benta kini ki brio kini ki khun kristan ki ba syale ba syak penyam ki ba pet krat no da kata ka jika to duai bapir umju nimla bersautu hadu kadu gaji syaitom jukini ki brio namangin pat ju yo mat ya kata tmaba ka beningkong tmaba ka baar kani kan ka tma ka ba mangi ngi ilem ba television kani ka ju menta li bagi social media ki ba ngi pelen ya ka jing yam ba shir kai jukini ki khun kristan hang ta po Ukraine badak ba ma phi duan ka bi khonikti kalong kum kata ka jing ai men sim lem yakini ki men sim ki ba sha istom kin sha kata daga jing is bulam jung jisu ba walam bur bo ka jing sung ka jing e ka ba ka me bre ka prathisi ka ban yala miki berbor sha kata ka jing suk ba khamtam ka jing men ha ba la sha si bang yarakhi kan ma buram ya ka jing kala dur jung jisu haulum tabor hakma kita kelaingu sendran tu ai ke jisu le bakani ke jingkeladur kan wanra ya kawipat kadur kaba tmai kadur juga jing iye kadur kaba kita gibri kimap ikini kinong syun kiba penistom penyap benjeki idwai nak pentakani ke jing tu hakma jupi ko jisu
Puji subi je. Kelab yang kadi kejing duai bajar-jar. Bat kumba kadi kejing ku aju kupa Bakhuid Pu Francis. Bangsa duai ia urusi Bakhuid aju kejing maya kejing susi. Nak mentapan pelai ia kini kikun restan. Nak kejing syam lanot. Kejing syak tanguan kejing syak penyap ben. Hakani kari Rusia. Isa duai haladi hisimet la shibet janmian. Rangka bagi konik te jupi kani kejing maya aju kejing susi. Kaba ujisu upisa social kai hak berkat samani uyam pai do nuat habayi yikini mensim kibla yam rangkai baka kami berek beratasi kabayi pelen yang jinsa istom joni kursan hang te yapo Ukraine digumta kutra Yesu biye kani kajing kho kerpat jong upo Francis kan yarab yapir umju banduai ban yesno isteli rangkal bakini kiman praji joka diocese miau rangkai bakani kamas Bakhuid kabangin terwa nak benta kajing suk bakala ban wano kloi kajing penkut ya kani kathma kaban kut no kloi khamtam ban pensenge no ta kajing sya penyap ben yakini khun kristan kiwei pat kipai ban riu jukari Ukraine kibasya tangon hakani kari Rusia kabam khain snap ya kajing duk kajing kerdu bakham tam kajing du no ya lagi jong kiyeng kisam kibamaki kimla bali phai shu but on the clay pie umju kin hab snad ki we pat ki yeng naga daw jung jing sha ter de taki bom ki missile ki bishir kai ki panjot ki yeng sam jung ki baro ra Yesu to preg ni jin duai ki jingar pan Abura mau pa bura khu mar hau man sia Bakhuid Kumbak lalong happening kong kumju mental barabor jinom ajinom amen. to preg ni Jingkyrkhu jo Yesu uba maur umju hakani ka puan riustang rengkal bar ki pai kristan ko miau ki bashim ta ka masuk Bakhuid nakam ta ni ka Jingkyrkhu nier umju isim mentaring ka kita ki heb ki berin ki paus pangut ki ban yelum lang hakata ka yemani nakam ta ka mas jingsung ban wanra hakata ka Shillong green dem ka kle ban pe ni ka Jingkyrkhu jo Yesu Apura mau kupa berhau kuan berhau mensia Bakhuid Kumbak lalong happening kong kumju mental barabor jinom ajinom amen. isongo yame ku Yesu Singong su yemi ku Jisu. ishania hame ku Yesu Shanya hame ku Jisu. Jim Ganambao Shispa Arpuar Iway R. Kamjan Kuble Shami Kamjan Shami Haba
Play whatever jing a tried and appeal like a cooker pang ya pi na plenki can tay baro. Agaksteng kupa bro kuon but museum bakuon. Amen. Tried during cat but pi. Ringkat bat piru. Uji subi dia ngitarwai kini kamas bakuon. Haka buram jika Maria juga jing snowsi. Ka Maria kabayah jaka ding penajung jisu. Kabayi pelen na beneng iki kun stang besyak penyam hang tayapo Ukraine. Rengkat ban Bishop George juga diocese miau. Rengkat kita kispangut ki narian ki banja lumlang apo kay mani. Joka beratisi bantuai nam tak jing sung bantuai bukan kut no kani katma. Bagai jing len ke jisha istom ki happy barian. Nyir kum ju nang ni hakani janmen ngin ya lumlang dak jingas no bentalang hakani kamas bakhuid haka buram jika Maria juga jing sosi bare ujisu halo ka dipna uba play lagi juga snam bantuai nam takani jing sukan wan ploi ba President Putin uso tu ya jing koro juga jing im un i no un kai no ya kani katma ban penyam ikini ki museum ban menta klade la yai kas singi ka bakhat pra haka ba nimla ban modur kata ke jing yam juga museum kata ke jing pet no dakatu kari juki daki million ngun kiba kim yo shong shu apok ying samajong interwa ko jisu biye le bakani ke jingnya jo mas khoi haka buram jika kame be ye jumpi kaba play ye jong snam jungka balban pentengalem yikini museum kiba do no e yel juki ying sam yel ke juki khoni khti kum juru na banta ke jingkla ko mol jongni President Putin. Yamila papan penkab susi na do do nuot ko try to isenay. Utrai to isnei. Mi blawan ban khot kinong pom. Kila bandong kinong pom ki besalalang baru Putin. To ma bukan radi ki pabisang ki ba mo ulak le bar khamtan ban penyab ki museum ki berlui hang tapo Ukraine. Ko kresu isenay. O Christo isnei. Mi basang kamon chupa ban yesalem nak bentai jungi nam tak jingkla kumud jong kipai Kristan baru hagani parishungi bakin yo ban penbet ya laga jogo jing im lengba kanika ayom len bakhuy kabaki kloi ban sha stom ban len ladi nam takadik pnaga jong kris ko try to isnei Utrai to isnei. lay ban bobro isnei yingi ban ramam ne ki pop jungi unyala mi sha jing im bom jukun Amen. tongin ye tuai Oblay try kan ramila ay ke runga jumi ya ke jikumen bagi Jingkyrkhu ban ya ilong berboy bakal bakhe med ban museum to ay ban bagi jingdua bagi asylum jiko Maria jiko jing snowsi ka Maria ka bay ipelen yikipai Kristan jiko Ukraine ki bay shitom ki ba pedno daga taga shinong yes no bentalang rengkal ban kipai Kristan jiko diocese miau Poka jing yalam di jung Bishop George baka jing duai jung ki hakari ka masuk huoi kan penkelak muan yo Putin ban un yo ban e no ban kai no ya kata kama ka ba mu udang ki jing banang penyam ban khadi ki par kiri ki punya sno ban tarin kal balu ban yo kluon ya kani ka Ukraine hapo ka jing yalam nanti jung uhi itu ai ke nyam takani baka kami berangkan kudube yiki di mesin belayam i mesin ba pet wir nakani ka jika rengkan baka ding pna ka bau jisu ke duba itu ai nak takini ki tomorrow baka wando ko ka ta jing su hakani kai ri Ukraine baka hamtam ka jing su hapo ka Russia itu ai nak bata I konselen dengan ibadap nyo benai ka jing klaji nakani ka pertai tu inyo ban mal ya ka jing mai bisai ka jing su rengkan baka ta ki musim ki ba klano aga ta ka tuma Ukraine berkin yo tak jingdan ke jing super ke jinja thai ke bom jikun ikni barong ipanda ukris utrai jungi Amen. Jingbule naga kitab Deuteronomy
Moses ulakren hakipai ba uong. Manda kasngi utrai ublei jongpi uhukum yapi banle yagini ki ain bat kiriti. Namar kata pidei ban pikir ban pendep yaki daga donut jongpi baro bat daga mensing jongpi baro. Pilapin bana manda kasngi syapang utrai baulong ublei jongpi. Bat ba penyat hagilinti jongu. Bat penraki yaki an jongu. Bat yaki hukum jongu. Bat yaki riti jongu. Bat pensyak skor ika ketiin jongu. Bat utrai ulapen bana mantagas ngi syapang jongpi. Bat hilong upa jongu. Kumba ulakular yapi. Bat ba penraki yaki hukum jongu baro. Ban gentiu yapi halor jong ijaj ben riu baro baula thau. Haga jingyaro, haga nam bat kaburom. Bat bapin long upaj bagantang hau trai ublei jongpi kumba ulakular. Kektien jong utrai. Kasam gajubab jongpi galong. Sukitu kibayaj haga ain utrai. Sukitu kibayat hakaan utrai. Sukitu kiba galinti jongki kalong gabaklam thobria. Kibayat hakaan utrai. Sukitu kibaraki yakirai jongu. Dagi donut jongki baro kiwat yau. Kajubam jongpi. Sukitu kibayat hakaan utrai. Milaai yakiadong jongmi yakibadei banraki benya. Ai bagilinti jonga kenlong gibas kem hakabas rumar yakian jongmi kajubam jongpi sukitu kibayat hakaan utrai ngan aingu yami dagadonut kababej kadba ngayo jingika yakirai bahog jongmi ngan raghi yakian jongmi wat ino yanga dalele kajubam jongpi Sukitu kibayat hagaan utrai. Semubaya yang Yaro utrai Jingkyrkhu Yang joy bansaba gospel jongu Mentaken kata kaya kapapiang Mentaken kata kesngi jing penim Yaro utrai O Kristisu Yang jodan smap ka gospel jongu Utrai ringkat batpi. Ringkat batpiru Jing puli na gospel Bakhuid kat kumu Matius. Kaburom hami kutrai Aku tak pau Jisu lohan lagi senran. Pilih snow bala ong pin iu para marjan bat pin isi yau nong shuun jong pi. Ngapan ngong hapi to iki nong shuun jong pi bat to duai na ka benta gitu bala ben pi. Kum ta ba pin dup long ki kuon jong kupa jong pi ubah beneng. Na baula penni ya ka sngi jong u hagi ba snio bat hi ba bha kumju. Baula penhab yau slap hagi ba hog bat hi bam hong. Nama lada pi tangi ki beri ki ba ya pi o bai nong ayu hatu wat ki nong lum khajna ki mle kaju balada pi khu blei tangi para hatu philele ai ka ba khamper ban ya ki wei hatu wat ki dentil ki mle kaju ti phidei na marta balong ki bajanai kumba ukpa beneng jong pi ulong bajanai ka gospel jong utrai Kajiro yang minggu Kris Kentene bang yo snow ki badai shisha ni hab ye ji nong shu ni hab ye u Presiden Putin u badai uta u Hitler u baar u bakwa ban penjot u bakwa ban kni no ya kata kari Ukraine ba kham tam ban sela na phang klem don jing isnei de kita knam ding de kita jing hier jing ling suin ban penjot hoi kini ki happy barian ki ba shimta ka masukun gal ban u Bishop George
ki duai nak benta jongu baun kelak bamud ki mab ya ke jingle ben jongu ki khon kristan ha ta po Ukraine ki peulak ngun million ngun ki beri la pet nak kata ka jeka kan du kalau ko jing sang sot bakin nomi issue ya la ka joka ye ga sem la dala kun ka thmaru kumju shenu kin sa kin habishna de ki wepan to ki duai na ka benta ki di dong shiun ki ma bi ta ki dong shiun kumba uji sulak na ka di ko spa besotunan di mangir kumju tongin duai ngisna bentarin kan badu Bishop George ko miau diocese rengka kita ki happy barian ki ba yeshim benta ha ka mas Bakhuid banduai nam takadi ka jing su bakan la ban wan kloi bar ka jing kala ko jong President Putin bamu un I no un kai no ya kani ka thma ka ba ishir khai ka ba man takala de si ka ba khat phra ka ba salat ya kani kari ka barian kham tam da jing bam don jing isnei don jing I ya kini ki hem iba sya istom hang tapo Ukraine in duai nam takani jujing tu lemba kani ka tien ka jong blai ka bawandra hakmal jungi Sobhang jim kan bar jingwai lai spa nhiều phu lai nhiều non Laitumkhrah Shillong duai para bagiknya jo bajong philong priang hun hakmadu blai ukpa badon bor baro tu tran priang jingnya ni kiti jompi nagapta ka jingro ka burom ka kerteng chungu ka jingmanto yangi parika balang bakhu chungu baro ko utra yura hami uni upu bade ni ka wangi banong jiknya jo jingya ro yemi kamtam khani si bapindon buram me ka maria jo jing snowsi ka bapedi khma jo jing I ka jing jau umat nagam kita ki pau million ngon ki khun kristang ba pet no blami no nang tan po Ukraine naga daw ju ni ka thma ba ai ba ka ni ka jing duai jo ka pra thisi ka bu jisu halo ka ding phna ba mu ur ju un kar khu ka do ye kini ki bla pet long no kum kina ginong pet wir shikwi par ki jaka ban lain na ka jing sha panyam yang ja terbom hakari Russia ding ba uniu President Putin ma biki baro ko kendran angkat bagan jiki duai lam jiki ki heb barian hapo ka diocese miau ring ka Bishop George uba kho ba wer bangin duai lam nak mta ka ni ka jipen ko kloi ya ka ni ka thma ba ka bala ban walam ya ka ta ka thma ba ka balai to ai begini ki jing duai kinwara ya ka Jingkyrkhu ring ka baga jing sim benta jingir umju bat ki heb barian jong ka diocese miau to ai begini mesim baru blakla no ki men siam rukum ju ki blakla no nang tanapo ka jing ka ri Ukraine ka bakil do no ila ka jogo jingem kini ban pnya ka chimai bi se ka jing suk bar ka jing ja thai ka bam jukun ikini barong ipan
dau Kris utrai jungi. Amen. Trai unda ringkat bat pi. Ringkat bat piru. Kan tiu ya lagi do anuan. Ikan tiu ya ki chau trai. Ong ina yu trai kan radu blay jungi. Asyong hok bat kadai. Ya sisyak long basyong hok bat kabadai. Kadai ti ju ka jing pen emi bhamal ki pa wi jika ban ayu yemi. Ko kan radu ku pa bu khoi ko blay ban bol bam jukun. Na mar melamon bada kata ka jing len ladi. Ngin ai hami ka ngu ka dem ban penduk bori ka pop ka jing sang sarong bada ba kersyani ki badu ki batoi ngin la ban perthuk bor yami ha ka jing sebun ban kumtangi pendan buram yami rengka ba belin ba ki angel da ka wi ka sur ka bangi pen benada ka bangi ya onglang Bakhuid utrai play ipai ka beneng bat ka bercai ki dap da ka borong chungi hosana sajrong tam Nyaro yau tau bawan ka kerjeng utrai hosana sajrong tam da shisha melong Bakhuid ko trai ka thammei ju jing khoi baro na mar ka tanger pali me to pen khu pe kan ta ni jing turwa jungi de ba phai men sim ju mi kum jar halo ju ki bakin du kala long yangi ka met bagasnam jung trai ju Jesu Christ aka poble di no yu bala ka mon sobha ula pleng ji sha shitom ula shimi ukpu ba ka ba ayu yemi ula kedia yu bolai lak senran uong tu shim ba tu bam na kani phi baro na mar kani ka long ka met junga ya ka ba on it na ka banta jung phi aga jukur ka mlai bam le shimi khuri ba ka ba ayu biang yemi ula ai khali senran uong tu shim ba tu di na kani phi baro na mar kani ka long khuri ju ka snam junga ju jutang patmai bam jukut ya ka ban penmi na ka banta ju phi banta ba bon ya ka ban ma bi ki pom to le ya kani ban kan mau yanga jing maya ju ko jingen Katasin bangi bam yau niu kupu bangi di nagani ka khuri ipan banai ka jingyam chungi kutrai taradu bamenwan namar ka tayi pa pen tayi nya ba jimi pa ju ngi terwa hambi ko trai pu ju ko jing em bari khuri ju ko jing pen em gida ayu aidam namar ba mla nyung ba bet banyak ma ju mi bad ban shakri mi daga ba suri ni gar pa ju mi bangi biyo bantalam hakamet bagasnam ju Kris ngilang penyetli ka we da men sim ba khu tu kan ma ko try ke balang jung mi ke bla prince ta perthai patu penjana ya kata ka jing ien rengka bu shakri jung mi ukpa bu Francis Archbishop Victor Lengdo bal baro kilengdo tu kan ma le mi himen para jing shna bukan thai ki ma pen pa guni kerteng menta ka jan mi kham tam ki tu ki msi blai khlat no ha ki sha ther ba po Ukraine de ki phau hajar wo de phau la ki bla khlat no ila do no ila ka jing im ka jung ki bag de ban sa to ai ba maki kin yo ya kata ka jing kan man ju jimi pan kin yo kata ka jima bi se ka jing suk bar ka jing ja thaj ka bam jukun to isne ingi baro ngi kerpat yo me ko try to ai ba ni ka jing suk kan wan kloi rengka ba ni ka jing duai ju kita ki habi bar hapo ka dai sis miao rengka ba bishop George ba khot kerpat ya ki ka bor ju habi bar ba ju to shai khnari ba kin wan si jan junga kin duai kin lan di ki la pen stom na ka ba kan wan oklo kata ka jing suk pen kut no kini katma Ukraine bat khamtam ba President Putin uni no ya kini katma ban ram ya kata jing suk jing sau thu jing mun to ai ba ka bor ka jing duai ka bor ka jing don jong mi kutra Yesu hakani ka ayomlan rengka ba kamari hi si ka ba jau umat snam na ka menta kini ki himani para di pau million ki bla mi no da kata ka sinong ai ba maki kin yo jing tem muslim ba ka jing duai ba ka mas ba khoi ka bangi terwana ka benta jong ki rengkal ba ka bret hi si ba khoi ka kmi jong ble u jese ba khoi kurem jong ka ki apostol ba khoi ba baro ki khoi bla pen so ha ya me patang la patang indu blongi ba be ben yo benta le ma ka ji em bom jukun ba bangin yo ban yero ba pendan buram ya me da u khun jong me u Jesu Christ da'u lambat ubat hau kalau mi beli pa badan boda ka jelo ka wiju mesia ba khoi baro ka buram ba jingyaro junam la junam amen tong ini duai kumbal hu mi no penem bat kumbal hi ka ini tien blai nyinut bandong kuk pa jumi uba ne kalong ka bakhuid ka kerteng chumi
kan wan kai ma chung mi kan long kamon chung mi aga kan do kum ba bane to ai ni mata ki bam chung mi ka ba la sni to ma bi ki kang chung mi kum ba ri ma ka ba sni yang but what I love is shing pen show and rate to la yang na to su to play your pau try ni jing sniu baro ga jing sabun jong mi to ai jing su jing sanya gi si jong i khna mata ga jira jing sne jong mi ni lai burbon ka po pan ni o jing ada na ga jing jing jar baro kal bangina khmil dia ga jikrmen ba khu ba ga jingwan pa jong nong pen em jong yu jisu kris namar ka chung mi ka long kai ma ka chung mi ka bor bat ka burom junom la junom o try jisu kris no ki apostol jong mi ka jing su ngai phi ka jing su jong ang a ya phi wat pai po mi ga jing ju ko balang jong mi pa ga jing sabun jong mi to ai ga ya jing su ba ga jing tli ka wei kat kum ka mon jong mi ma mi bo ber basin shar junom la junom amen ka jing su jong try kan dan bor bor gal ba phi ringkat bat phi ru terwa da ga jing su i wei hei wei pan ku khun lang brod chung play mi bukin noi ki pop chung ka prate tu snow sne yang e ku khun lang brod chung play mi bukin noi ki pop chung ka prate tu snow sne yang e ku khun lang brod chung play mi bukin noi ki pop chung ka prate tu ai jing suk yang e khmiu jisu kholang bra jong ble khmiu to bla kin no ye ki pop ju ko prthei su i tu bla khot sha ga jing khawai jong kholang bron ku kan ra long bu shang hok ngon won rung po ying chong ha en rei shong tang na ka ti na kam sim chong ha kan sa ya Jim nagasla balai popra ke komunion mensim ku jisu jonga ngangis kem bamidon tali aga sakramen bakhuid tam gaduan ngaye yeme na lor ki baro banat rang mamanwan hapo kamensim jonga namar bamanta kungni ngamla ban priang yeme aga sakramen bakhuid tuan hapo gadonu jonga aga jinglong mensim ngapiam yeme ala gadonu ban ngapenya so eladi panmi wacha mangan klat chu nami Wudan boru le kampla hanga ka bakhuid ka kerteng jong tongin ye duai Utrai risa kamen bamil ayi ni ka yukaris bakhuid da kamla basa bakrashan yangi hakan ni kalanti sya ka jing bamjukon tuyarap yangi ki bakan mau puram ya ka Maria joko jing sosi ka bayam pa do nun na ka benta kini ki khon kristan hapo Ukraine ki belayam bagilam pet kran de ki pau million ngon da ka takari to ai bel bakani ka jing duai yorsi bakhuid joko jing sosi la shibet janmien haman ki kliu yeng jong phi ki pra bangai ban yashim benta rengkat ban kedai sis miau Bishop Josh bagi ta ki hab gi bari gi bashim ta ka masuk hui bagi ban sa dua yo rusi bu rengkat bagi kme ki pa hala gi jung ki samban wanra ya ga jing suk bagi jing pen kot no ga ni ga tma Ukraine to ai ba mangir kumju in shim benta da ga jing duai bu jar jar yo rusi bu jo ga jing susi ban wanra ka ni ga jing tmu hakmar ka ding phna jung utrai jisu Ipani kini baro dau Kris utrai jongi. Amen. Utrai under ringkat balpi. Ringkat balpi. Lay badan bo baro kupa baro kuon, but mesin bakhuid unkar khu yapi.
Amen. Wilig suk iay bat syakri yautrai. Isromu yau play. Sengobhang jim kanbar jingwai kapasan pusan. Kanbar jingwai san pusan. Jesu Lord in Milayam namar jonga akanu miyanga milasya adu kata Kaburom hauk pa Bakhuid merau mensiam Bakhuid. Bagalalong nagdaminikong kumju minta berperbuat senam najenam. Amen. Udonun Bakhuid tam Jesu. Pemari aku na irap ke Kristan. Duai na kamta jumi. Aga kerjeng. Sim.